Sai sin pat ka step ka basuk bat ka mani pi baro ki parlok ki bape leng ba kan ne devotion leng ba kan ne step ka banta ngap teng sung ba bat ngai ku Blei pi baro ha ka teng ka bat chang tam bat ka badon ber tam utrai bot no panim jingi U Khrist ka bantai ka bang kwa ka bang ya pe lang leng ba kan ne ka por ka banta ka long na ka kitab Genesis kala nong ka basau puwe ka khot ka balai pu pra ki kentin ki bong kumne ni la ban siam u breu kat une bo Shong Mynsiem U Blei ha u ni la ban siam u breu kat une bo Shong Mynsiem U Blei ha u ba ka banta padeng ka bang kwa bang ya pusan lang ha ka por ka long u Mynsiem Jong no bo Shong hani ni la ban siam kat une u breu bo Shong Mynsiem U Blei ha u kini ki kentin ki bala krem dau pharo ha ki sakri ki jong u kini ki kentin ki ba uyaro ba ukran spam no samla Joseph kadon ka daw balai bala penlong yo no sim pharo ban krem ni kini ki kentin habani pe ye kene ka jingi tu khana ha ka Ktien ka jong U Blei ka ya tu sapang ka jingim ba ka jinglong ka jong ne usamla Joseph ya u usamla Joseph la ya tu la dimrau ya u da ki henmen gi jong u sha ki nong Ismail nila ban siam kat une u breu bo Shong Mynsiem U Blei ha u kine ki de ki kentin ki bala kren da u pharo ha ki sakri gi jong u kine ki kentin ki ba kren spang usamla Joseph kadon ka daw ba penlong yo sim pharo ban kren ni kine ki kentin habani pe ya gane ka jingi tu khana lang ba gane ka Ktien ka jong U Blei ka ya tu ya ni sapang ka jinglong ba ka jingim ka jong ne usamla Joseph yaw no samla Joseph la dimrau ya udaki henman gi jong u sakinong Ismail kine ki kynja Ismail pat kila dimrau pat ya u sha uwe urang ba nong sumar jong u pharo ba tau de u Potifar ba kumno la pensairu ya u Joseph da ka lok ka jong une u Potifar Henry ha ba u Joseph ula kentai ye gane ga jing sa pensai la set bendi ya u namar baw la kentai ya kene jing sa pensoi Henry wa la hang taru une usamla Joseph siam la khnyum yo Blei Henry Mynsiem U Blei udah rengkat bat u kat haba udon wala udon ha ging bendi wala udon ha jing sa dimrau la kanu ka benta ka udon Mynsiem Jong U Blei udah rengkat lem baru ka jing itu khana ka yetu ba u Joseph ulai tu ya ka jing pusneu hang ta hapo ing bendi ya kita kinongra kuri bat ulai turu ya kan gajing pos neu gajong pharo kabala penlang a ya u kabala pen pisa ya u bat omdon mano bala man yatu ya kita ki jing pos neu gajong pharo bat detang une usamla Joseph u bala batai ya kine gajing pos neu gajong neu sim pharo bat habala batai ya kine gajing pos neu gajong u la yatu bala ong kine ki kinten Parol ong ye kini ki kenten ha e ni la ban siam yo breu kat une bo Shong Mynsiem U Blei ha e ni la ban siam yo breu kat une bo Shong Mynsiem U Blei ha parlok ka jingim ka jong Joseph ka de ka jingim ka bo Mynsiem U Blei u Shong ha de na mar ka daw ha ba ki henmen ki la dimrau ya siam la khnyum ya ki henmen la ne yo Blei habala dimrau sha urang ba Potifar ru siam la khnyum yo Blei wat kanu ka jingim ka ba kandu siam la khnyum yo Blei Henry usnu tu ya ga jing rang kat ka jong Blei ha ga jingim ka jong ka dur khmat ka jong ko long bar ka jing pu samrki ba da ka jing kiman ha ka Mynsiem ka jong ba ulong breu ba kamen ba dap la Mynsiem ka jong Blei ka gospel ka jong Yones ka long ka ba ka saw ka khot ba atun yo ka ong ya ka jing sup na ino ya pi ya ka jing sup nga ino happy ya ka jing sup ka jonga nga ai happy kumba kata ka pathei ka ai nga ai manga happy wat ki kuslai na ka dono jong pi lamne wat shifting parlok u Joseph ulamat ya ka jing sup ka jong Blei ha ka jing im ka jong wal la kan du sibon ki jing ha ka jing im ka jong Henry ula don ya ka jing sup ka jong Blei ha ka jing im ka jong kitab Genesis ka long ka balai khundai kedot ka ar ka om baru try ula dorun kat baru Joseph ba long breu ba man ba wat apreng gi jing
ki jing kendu aga jingim ka jong u hari no way Henry usyam ni jing U Blei aga jingim jong parlo ki ba pe ba ki biok sngaw lang bagane ka por ka ba minta kanang ud ena preng jungi ki ba sngaw thu ba U Blei usong hangi kanang ud ena preng jungi wat langi mat ka jing pang ka jing shitom ka jing kerdu ka jing tangan ka jing aga jing im ka jongi ka ba manla ka sngi Henry ka Mynsiem ka jongi pat ka sup ka kamen bat ni sngaw ka jing kat ka jong Blei kanang ud na preng jungi ba ki briu ki itu yani bau try Jisu udan haga jingim ka jungi ka jingkhot lang ba ka ne ka por ka menta ka ngong ningkong yang nga uba yen uba sam ni ka tin ka jong Blei lang ba ka ne ka por ba ingi baro lang kriyo singa ba snap ya ka ne ka kubor lang ba ka ne ka por ba nin yet yala de hato Mynsiem U Blei udan na em haga jingim ka jungi hato ni man em ya ka jingron kat ka jong Blei haga jingim ka jungi ka ba man la ka sngi hato ki bri ki yo in em ya ka dur pa bhabri ka jong Jisu ha ka jingim ka jongi unong raisha Mynsiem om ajing bhabri u Jisu on I hanga dur ik basngauret batlam bat bashisha ame Mynsiem U Blei jinglong jong nga tu trei hadu jing bhabri u Jisu on I hanga lada ka jubab kalong em tongin khot karpat banin sha bom Mynsiem ka jong Blei unwan ban shong ha ka jingim ka jongi khnang bangin yo ka jing U Blei wan apne ka ne ka perthai ka basniu ka ba bat ka bakan riang walang don ha ka no ka benta ha ka jingim ka jongi walang kindu ka no ka jing ka jingim ka jongi Henry ka ai bo Mynsiem ka jong Blei un shong ha ka jingim ka jongi ba ka ba Mynsiem jong Blei udan ha ka Mynsiem ka jongi ha ka jingim ka jongi walang kindu ka jing ka jing storm ka jing jar ha ka jingim ka jongi Henry ka Mynsiem jungi ka suk bat ka khamat ka jungi ka dap da ka jing kiman U Blei un ka khu lang bagane khubor lang bagana step nagam ta ka buram ka jong u amen sasin pa atrai wan ka ban dam khmat ka jong me atrai lang bagane ka por nyai mu trai lang bagane ka por lang bagane ka khubor ka man la pensia ho peneng ka jongi U Mynsiem jong no atrai u chong ha ka Mynsiem ka jongi yarap atrai na mar ka tai ka bangila ban yit yala de bat bangis ngau thu atrai U Mynsiem jong no ubrana preng bosong hapo ka Mynsiem ka jongi ni doa atrai na makatai ka bambe hi Mynsong hapo ka Mynsiem ka jongi walang kindu ya ka jing shitom ka jing tenjara ka jing im ka jongi Henry ba ka jing U Blei ka jong me ngin mat ka jing im ka jongi bagi iwei kin yo I ka dur ba bhabri U Jisu ka jing im ka jongi bangilong ka jing ka khu ba bangilong atrai ka jing kerman nam ta jong iwei ka khu la magane ka por ka khu la magane ka khubor jong ne ka step bat ka khuru la magane ka sngi baro ka wei haga tang Jisu ni doa ni pani kine baro ru hala kata amen